Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Kajing khot penlong jong kisan teli kikin huan seng balang daka non cooperation movement habarok away kajila Meghalaya kum kadak ban penpau ya kajing sngosi halor kajing sya siat yap jong kisan ngut kinong shok snong jong snong mukro West Jantia Hills District haki pulit Assam kabala jia ka step jong ka arpu artrek unai wing ar hajar arpu ar kala sakhi ya kajing duna hadu kata kata kinong trei sarkar ki balet trei lakalong hamin secretariat ha additional secretariat bat ha kiwe de ki office trekam jong ka sarkar jila ki badan hado jong ka sor shillong ka kinhon lum khubor jong ka Batisi TV ha ka jingle jurep ya ki office trikam jong ki tana trikam ba pher ki badon ha ka than na shumia bar ha IGP point la shembe ki nong trei sarkar ki duna bha hado kata ha ka bai dei bat kani ka kinhon lum khubor jong ka Batisi TV kan sanang wanra shu ya ka kai phot ka batikna halor ka jingduna ki nong trei sarkar ki ba pep trei tat on dalayo ya ka jingkhen ka bapura na ka sarkar jila ha ka por janmien